Shubor nakaslem jong unongsan hima. Henyongut ki pulet ki lamen saw kat ba wepat ulamen saw jur. Ha ke jingklumar hadin belawai ke dor bar hima hapo ke opus usim haplang di lon Southwest Khasi Hills District. Shu kat kum ki telong kubor bala yo lum la yatho ba we uriu rangba yaw bala tip kerteng kum u banipul thong ni na kashnong pot yap ulamen saw na kakajat ha ke jing bethei u bom stan urenit. Ya ki pulit ki bala mensaw la penkit no sya CHC mau karwat kat ba ya uriu pat ba la penkit no sya sub center Plangdilon banyo ya kajing sumar. Kumban jukdo ha kani kasi tang marewai ka dor bar hima jong usim nang tay sim yong kalami ka huri hura bat kajing syo ya dat bat kawang mau. Hapdeng ki pat ba ka liang persya namar kajing bamyo la jong ki ban kren bat pensyai ha ka dor bar hima ha ka baki pulit ki la penon kamru Dakistan grenade ban penpra ya ki pat ba. Na kaliang upaiem nong tais im yong habakren shikila apatai kubor layat ho ba kani ka jing klumar kami na kibriu ki ba persya ya ka jing tre kam ka jong u kumta upaiem nong tais im yong upen ramjur ya kini kibriu da ka bakano ba kani ka jing le jongki ka de ka jing le bi jongki ha ka jing shisha kila de ban le sha kalinti jong ka an. Dia alat kan kemarin na. So bilang deh. Ramat kira. Ini wah tan itu. Hebat. Kanong ko try? Kan nga semen. Berarti memang en lang nga jutat pagjay. Nah, ju macam paji langal cengar kare pulit cengar. Pi keteng no. Keteng no. Bena pul pun. Hah? Bena pul pun. Bena pul ni. Bena pul. Nak no cunang. Ngang cunang lah. Pun ep. Hah? Pun ep. Iya tu si. Ya oh. Dere naman iya mo. Dengan ceng ti oh. Banyak ti dengan ceng dia kulit now ya pada hai ya lihat dalam tin sekawang tabung klaim benar Long ti được bom. con bệnh bầm
bom mình sửa bom aja. Kan men lak men saujur na. Lah so chơi betul kan ini. Ini kalau cahaya lak marah tadi. Ta. So, cep lah. Ajuti man eras actually ya. En bokon cuti dah pun cuti. Tiba mengacang lebih benar hari ni. Martan long sapkan long shoot tersan belum ti. Tengah cer of play tas ni. ก็ได้ประเทศเขาวักประเทศ Kali ni cer. Kini kajing penkelumar te katu kajing kumar kadai nak kaliang kibri kiba persyak ya katu ka jing terekam kajongi ten rei kiba bun kipat ba kiba wan hakne robar mane kemudian kanu no jing persyak tangkat tu kaningut kibri hapok kajing elam jong kini kiba kam dan jing mot ban sim kebu ban kwan man toy ya ki kajing ban kajing mi kajing yo jong ka hima te ngapan ramjur ya katu kajing lep kumar kajongi kadai tang kajing lep biek kadai tang kajing lep kutlat nomor ba kat kajing syak kalenti jong ka an kat kaba don kat kaba ngila ai kalat yen rei haduk menta ki klem lek ka kalenti jong ka an bat don kono kajing mudui lan ne kajing komplain hakeno kono ka bor jong ka an la hadus tu kongsil lan high court persyak ka ne ka jing wan city ka jonga ka di kajing wan persyak kajing lek bi ka dei betang ka ne ka dorbar ya katu kam don jing mut ye ka dei tang kajing lek bi kelong tang ka kam khlung khana พี่ละบันบัตยใช่เนี่ยไปได้ปกติกับดอร์บาร์การนี้กับดอร์บาร์กับคุมโนกันนี่ Kini ka dorbar kan mentak ski kumangila pha ka jing permenayar hapa ka hima brokowei ba hadin ba kalami ka jing lek persyak joki di badon benta mene kam tu hi ba pen kelumar king i ha tu por ba lek persyak apa district council bagi lek ban khandra ki lek ban berngam ban penpat ya ka giat jong ka district council bat kila keno ya kata ka kam ya ka jing penyat jongai ka hima ba kalong ka jing kam rikenti bat kata ka management board te halor ka tu ngi penlong ngi rai ban penlong ka dorbar ba nyemdei ba nakalian jongi nginom lek chat district council ban kura kam tu ndai ngi lek ngin penlong ya ka dorbar hang ne ban pensai ya ka kata ka jing keno mung sutu jongki ni khot ya ka dorbar menne mentak singi kalong betang mengin pensai ya kitu ki jing keno persyak baro itu kan ke dor kata kajing pili pertau nak kalian persak dan nak kiliang bom persak em kat kum ka jing penayar ka bangila ai kopiru sa ka district administration ngila ai kopiru sa UCM ngila ai kopiru sa baro kirang ba sinong jong ka hima ni ong baik bakani ka dorbar matak singi kalong baik ka tang ban pensai ya ka kum trekam te hadim bami kini ki pi ong pi ke ko pi don ban ong pada museum landa pila penlong ta dorbar ban pensai ke pi don ban ong pada ka hadin kani ngan ong ayu haba kat ka bagi kadai bangi yangi bangkin pensai ngila pensai lut kat ka badai ka ba don kam ya kiba trang sisa ban tip ngila pensai lut ti kibre ki bom pedang ya ka jing pensai ti ya kata ngi ong ayu ngila menong hatu nak kita kiliang persak pada kila submit am gila dengan nuno kajing tho lan ki representation sapi habai dei kani kajing persak jong ki pi haduk menta ki klem pat submit mene ki wanra kum tu hapor bawai ka dorbar tengong ai ngan receive tang ba ki klem ai ki ong nying kwa kren te nomor ba ka dorbar mene kalong bangin pensai ngim ndei bangin ai lat bang kren ye no kalong bai tang ban pensai na kelang jonga ya kata ka representation ne kanu ka jing tho ki klem ai nga ki chupni te ngai amdan ye hatu pin bu biang nem pada dorbar sin bungani ka dorbar nang ba kinyo kita iba persak ro kinyo ban panjing sai na pi habai dei bat ni sak kan ya kata ngim melak ban ong bangin bu biang ngin numbu syuk kat chong kat kum ka jing don kam jong kapor jen rei lada kidon kanu ka jing kwa jing tip kila ban ada jing tho kila ban submit ni pedang suai